Kaleti Commission jaga jalan yang Shillong Archdiocese Hakajingeram Reverend Padar Felix Ivan Glenn bat ke Kong Mary Stella War. Haka khatsau tarik kalalengkot Hajar Arpuh Riu kala penlong ya ke seminar na kabenta kinong tarik kambalang ha umsning parish. Haka ni ke seminar lawan simbenta palat spangut kinong kit kambalang kentup ihi riuniam isestar ki katekis kinong kit kam ke seng kentai seng samla bat seng rangba na ki balang shnong bat na ki sop district. Ki program haga ni ke seminar ki kentup ya ke jing hikai bat jing batai na kinong yalam ke Lady Commission la jam crash long. Syaban sedang ni ke seminar la yo ke jing keran peliang sengobha na parish priest Reverend Padar Pius Syadap ya baro ki balawan ban syashkor ya ke jing hikai ban tip khambha shushu syapang ki kam mensim hapo kabalang. Ula ai kublai kham tam ya ke kenhun ke Lady Commission ha ke jing yalam Reverend Padar Felix Ivan Glenn. Kajing temu jong Kaleti Commission kalong ban tesong yaki kam mensim jong kabalang hau ni usnam Hajar Arpuh Riu usnam jong ki pai ringet baka balang kalabu kerpang ban kentiu bat pengam jeliu ya kajinget haki pai ringet haka balang satla ka perthai. Harian kajing keren kublai na Secretary Parish Pastoral Council ba Clement Maulong lapan board da kajing duai na Padar Pius Syadap. Ingasam kada belong akmadu tentang ka Family Commission NEIRBC kajing hikai syapang kasaka menjing tigurin kita ada pen yait mene kajing hikai syapang kajing long kmi long kpa te kini ki long kmi long kpa kamtam ha ka retreat don ki parish baya penlong retreat lang bat long kpa long kmi ke don pat de ki ba penlong retreat tang ki long kmi ke don pat de ba penlong retreat tang ki long kpa ro tan ba ha ban penlong retreat lang mo baro ar bat long kpa long kmi kini poi lang te best bahasisha mangal experience ya kan aga por pangali air retreat se po parish bernihat bernihat parish te kia wan lang bat kilong kpa bat kilong kmi ba ka ba itanat hang tenge i wat wa ka long kmi badang rit ka khu lang rit khon mo dang ai buin dang lung bha iwan cha kata ka retreat ngara sum lung shisha ta to sngi mo sum lung shisha ha to sngi bani i ti long kmi baro arngut kewan baro arngut shikurim ba ita ikun dang lung bha dang ai buin dang ai dot rumo nta ngata yaro shisha yaki kata ka ketinglah air retreat kiro mo kada pen shlu shu ai men sim shu yanga hi kumuleng to taban i ya kan te kini ke bagi jule mo haki balang shnong haki parish kum ta ter i pelong ya ke jing to air retreat lan ngi bu ke seminar ke dan ki balang shnong ki babu seminar ka kenja general seminar balong lang badan lang bat ki khun samla badan lang ki long pa long kemi te dan pat dei babu tang ki khun samla dan ta pat de ki long pa la ka jong tang ta ki long kemi la ka jong compare henry ka de ka thong chung ki pat de ka de bangin yara mi we leng ba ke seminar lan leng ba ka retreat dan ta pat de ka jing le jingo ying ka jing le jingo ying dan man ha ka ne hi ha ka jing hapar bangitan ka Family Commission ka meeting hante po ying bishop kane hi ka point ka ba mi ha ka meeting jongi ka jing tam kam jong ka jing let jingo ying ka jing tam kam jong ka jing let jingo ying bat ka feedback lan ne kata ka ka ba kine ki long ying long sam ki ai ki kran ma ki na feedback ma ki ai kham tam ha bangi let ban jingo yaki mo ki le jingo yaki kidan kisnon ki bala pen be kata rukam ba ki don kilong jing long sam ki badam kam me shisha hi bangin le jingo kum ka balang urang ba balang u pen be mo ka tim ke chung i ki nokre balang baro ki le sha tu ka ying ban le tuai ai men sim na ka banta tu ka ying ka sam namta anda gile ya kan ne shisha ka tu ka ying ka sam ka jiwa ko ma ki kin ai yangi kan dei kan ne ka jing kan ka chung ki shisha yo masih mendu kata-kata kidon pade kilo yin long sama ki ba le se ki maku mengileng dok runyam ngim la ban poi nda ki poi ya kata ka yin sem kita suk man adu kata-kata yang ni fadar la slam ba judan bawan ha yin sem kum ta ter la kalong la ki para bangit la jong asnong la jong kum ta ter nda ngileng ki masem le se ka jingim jong ki kalong ka bampiang mo ka bampiang kim la ban yem ba kum ta mo ka kum khimi lanti hapo ka balang snong kum ta ter Henry ngilaya sedang ngabang keli ka jingtua bekoi keran sepang ka mo te ka jing koridor jong ka ketin jong ublai ka batan kam badu kata-kata
bani puson lang ay sing system mentali mana ki gisang gitan ne kana Bible diary man los nam apni Bible diary itip ya kana Bible diary dan tapade haman batan ke jing tuai lang sing system iji pule ru yen kala menlong naka jing pule benikong lane naka gospel iji pule haying asam bat kane kan sawanra ya kane ka jing yem kejange la kalong ka jing yem simen lane ha ka ying kasam ka benikong kate bantip jeliu ya ublay bantip jeliu ya ublay kalau batan kamba baru ngitip ya ublay habang yang we ublay du ublay wa tau ublay kende kunta ter ngila banong andre ngatip si sha mo ya ublay ngakum lengdor dengan yalap iki bre ublay ulong kum tau ublay ulong ka jingit hato ngatip si sha ne am ne ublay kum lengdor ha ka jingim janga tande kum kirim nyam ikran cepak ublay hato ngatip si sha ne am ne ublay na kata-kata kli uei ujisu uei ublay ya ka jingim janga ya keliman la kasni ya kane uei ublay uei ujisu ha ka jingim janga na baru ngitip uei ujisu mana kasing so sipang ujisu ka kerteng jeng ujisu ha ka jingil la ka jing pusan ba kunta ta ha ka jing tuai ni peni ya kane ka kerteng ujisu ublay Henry uei kin ublay janga Henry way ke new jisu ka jing im ka chonga kadi ka jing kli ka bangi ha bani kli man la ka sngi te ka tin jong play ka bangi pusan ni play tin jong play in satip jeliu shapam play way play tenata pate ka baar phintip bat phini thu bha ya la de kalang badan kam bhar ne namar balai cha ka jing rum kanram ha ki ying kisam balai cha ka jing rum kanram ha ka balang ha ka imlang ka salang Namal palai teng ngimi tu ilade. Ngisi ulade bagi piang lut. Andre ngiklat apa pusan ngade. Atau ngade we. Ngah nang pusan ngade atau ngau lengtok ngade kum ngade we. Kum we lengtok. Kisi star ki clear ade. Terang ta kiram pa balang. Kinong kit kam balang baro. Ki katekis bakam ta dar. Ya kli ya kan kenang kajing itu ilade ke batan kam ba. Ada ngimi tu isu ilade hangne kan kami kejikan rum kenram. Jia pa ya prata jibam la ban yang iwe tenata pandai ka balai pin yo bor ha ka jing yem ka jong pi man la ka sngi ha ka jing ya lenti man la ka si pin yo bor si sha leng ba ka tien ka jong uplai leng ba ka tien jong uplai te la khat we tam the kambrik na no ye pun ko ben ma ye be she kaman ta long kami in I counseling para long kami rei long kami mangin hap kam pikir yang selit habangi I counseling bun sien ni I counseling ke belang persya ya ka balang persya ya ke jingnya long ka wei ke yang kesam long kami ngamban cu syu ki long kami bagi dei ban I counseling ya gitu ki khun ki badang syu tho lane ki badon khun I wei ar ngut bakin nyai ne bakin nyai sya ter punta nang magi kesam kanang ya coprang nang kay kesam kanang scam nang ta kajing sya kring ha ka social media itip baro ba mangiru ni sya kring ha social media mangiru ni page ya ka phone ne ka WhatsApp dan stop hadu damia te kumno ni kai ki khun da ka ba pikir ya la di shwa mo namang ilong ka nuksa ilong ka model ni ang model jud ki khun de mangi ki kme ki pa kada mangi nang ngawan na jing tre ni pe khun ni step shwa bili tre ni pe khun la ni ha ba pedang jing tre jing ta ni kla le in khong sa ka ja ka janta te kata ti bom long te ni de ban bat sa ka wei ru ho ya kata ni pe tang bang i hap long kam start man ki khun de hap long kam start man ki khun nang bagin la ban control ti nang bagi la banong yaki ni la ban tip ika ka bagi pek mo naman maki teng tag di oi me janga bam dang start ipa janga bam dang start tinong tip ayu ngale reni dai ban long tiba ham tip mo sa pang social media sa pang use technology nang ning la ban seneng di khun di
Okay.